Kacingnya tu kana sepang uwe usipai ubalaya panrai uwan paipat. Don ki ar ngucilok ki bei ita mensimba. Ulok jongka uketang gilbat per utre rukum usipai unongnya daya kariba i. Bat ka lok jongu ka kerjang ka eri. Ka eri bat ugilbat klia tok. Ki nebro ar ngut ki syong ha ka wei ki snong ka ba itanat tap tang ki sentiu ba iwi tiang. Hadin lai bnai ka eri kala armet. Ulok jongka ula kemen ba. Henry ka long ka jingkan dit ya ka eri namar ulok jongka ula habban li duty no sa sengai namar lawan hir tma ki nong syun. Ka eri ka yam namar ka benut yala ulok ba i jongka. Ugil bat syah ba unmi nala yeng ukro ya ka eri ba ulong ya ka. Pidei ban sumar ba yala dia namar pidang armen. Ka eri ka yam syuk namar ka sengu kenjak lada dan ulok jongka hajan. Ugil bat ulong ngan sawan pai anda ka tma ka lajam. Ugil bat ulong ya ka lok ba watu perkat se ngan wan pai bej bat pi namar ngampat yo i ikun te kumnu ngan suja rangai. Bat lada ngam yo wan ha ka por pi ka ma piru. Sadang kasuk kasan bat ngan yai duai ya pi eri bat piru to yai duai na ka benta jonga. Kenang bangan lait na ka jing syak siat haki nong syun. Ugil bat ula krek ban song ki bedding namar uhaban ni turtmano bat ugil bat ula mi na layeng. Kalok jong u ka yang ha khamat baranda ban apet jala ulok palawan syaw da ka kali sipai. Tap kumbasi ta yo ka eri kaling a namar ulok jong ka uklem phone bat kamyo khubor sapang ulok jong ka. Kasyo ibe tangi kot kubor baka tma kala nangjur. Ka eri ka snowrit men simha haduk kata-kata nama kating yo bajia kumno ulok jongka. Dap kumbasi tayo ka eri kala apa ulok jongka unsa phone handrai ulok jongka uklem phone jelang kubor ru tip la ulong kumno ru kamyo jing tip Ha kata ka por lawan ka phone ka eri kala chimpen stat namar kadang mod bala phone ugilbat. Handrai la phone penban ki officer jong ulok. Ki officer klia tu ba ulok jong ka eri ula syak siat haki nong syun bat jaka met jong uru klam lap syu. Ka eri kala kendit chat bat kala yam sengusi namar ulok ba i jong ka ula yap. Watang ban lek dan buram kadu ya ka met jong uru klam yo syu. Ka eri kala sengusi marwai. Endala dap kumba khandai benai ka eri kala yo da ka khun kentei ka ba bhabriu bat ka khun jong ka kalong dur kum ukpahi. Ka eri ha ba ka pet ka khun kan mau ya ulok ba i bat ka jauh man. Hadian sans nami ka khun jongka kala don kam ban let school no Henry ka eri kan le kum no ban pha school ro kam dan lat namar ba om dan shu unong kersan nya ka yeng ka sam. Te ka eri kala rai ban wat biang sada uwe pat unong sumar krang makan yo pha school ya ka khun. Pat ka eri kala wat briu no. Endala dap kumbalais nami upana jongka khun u iet bahaya ka eri bat ya ka khun jongka. Te ha koi ka sngi ka ba ulok pa ar jongka eri udang lecture office. Ka khun jongka eri kadang lek kai ha phalau yeng. Lawan marek kensan ulok peningkong jong ka eri berkating de ula marek bej syaying. Ka eri ru kala kenit threat amar ulok jong ka ula wan kensan haba ki ong la syak siat yap. Henry udang emat ula wan pat syaying. Ka khun jong ka eri kala kli ka kemi. Ba mano mei ini namar kampat itu ye ukpa namar kampat jo i menno ru ka ken ka pa pej upana. Ugel bat ula ya tu ya ka eri ula syak kem haki nong syun bat kala penlong ya ukum ukoi di. Henry menta ngala light pad bat ngala one direction ying ban wan pek ya ka khun. Ka eri bat ka khun kelas ngau kemen bha bat kida ketup ya da ka jingit. Enda ulok pa ar jong ka eri ula wan saying. Ulap pa ka kelung bat ka eri ki lek kemen lang. Katno ubitar Henry umna le namar udai ulok paningkong jong ka. Ulok pa ar jong ka eri ula lek kli ugel bat. Ugel bat ru ula kli ya ka eri ba udai ne ubriu. Ka eri kla ya tu sepang ka jingit de jong ka bat ulok pa ar. Ulok pa jong ka eri ru ula ong ba ka eri ka ong ba pila yap Henry kumno kumta pidang wan pai pat saying. Bat menta pinle kumno eri. La ong sa ugel bat to ya lam tang ya ka eri marway Henry ka khun ai kan syong kan sa bat nga. Ka eri ru kam tre ka la hi ya ulok baningkong. Bat ulok pa jong ka eri ula ai no ya ugel bat hi namar utip pa ka eri ka iet bai ulok baningkong. Ulok pa jong ka eri ula mi no tang marway hi. Ka eri ugel bat lembat ka khun jong ki kle syong suk syong san. Usipai judon jing ting bat utur baik wat la uya pila deru UIT yala ka jing em. Ada episode tenat song ba like share ba subscribe ka channel. Pising tenat kan ka jing tu kana sa komen.